da ka kyrteng jong ka party, phi mut kin ñiew dor ïa phi bad ïa ngi? 45 snem mynshuwa ka Nongstoiñ ka pynmih ïa ki nongïalam na ki seng riewlum. Mynta ngi pynmih ïa ki nongïalam na ki seng dihlum. Lada kam dei kumta, ka Hima Nonglang ka leit leh aïu ha ïing kashari Supreme Court bad High Court ban ïakhun pyrshah ïa katu ka MOU kaba u Conrad Sangma khlem ka jingbit jong ka Hima u la leit die noh kumba 11, 12 tylli ki shnong sha Assam. 45 snem mynshuwa ha Nongstoiñ phi ïohsngew te kyntien high level. Mynta la mih kita ki high level. Kata ruh ha ka synshar paidbah kiba ngi ong ba ka sorkar ka dei na bynta jong paidbah. Mih extra sane pat. 45 snem mynshuwa u Khasi Maram, Khasi Lyngngam, Khasi Mawiang, ym pat ju don uno uno u briew uba khot Nongwoh. Balei mynta ka mih? Phi kwah ban bet ïa u symbai jong ka jingïapait ïapra ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Wat lehkai. Namar ka jaitbynriew ka jong ngi ka la shah tynjuh la bun bun sien. Phi kwah ban synshar, synshar. Hynrei wat khot nongwei. Wat ju bit ban khot nongwei. Namar balei ngi dei kajuh ka jaitbynriew. Namar balei lada ngim lah ban bat ïa kata ba ma jia aïu ha Mawkyrwat, jia aïu ha Mairang, jia aïu ha Pariong, jia aïu ha Riangdo, phi lah ban teh lakam ïa kata.